kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulia do Elma Arwar kimat bakongsan jong khubor menta ka step ka khat praterik ujileu gilong play unitri katangat yadari Rajnath Singh ya khat atli surok balashna da ka Border Road Organization hakitan khaput jong ka than chatei bat mingi jong kari dawa UMP ka Shillong Uma Vincent Pala banthung da ka jingtok kit ha ka bayadei bat ukhaw ubay okurup ha Assam thok ka sarkar Thoka Shnong Umkiang Shaka Sarkar Jilla Limbaka District and Medical Health Officer Halor Kajinglong Jiman Jongko Umkiang PC but South Spa Nyup Frangut Kibayo Tumayo Kuvet Katkandai Hameglia Tang Mingasni Kot Laispa Arkandai Ngut but Klad Samun Hashwaban Nishi Kubor Kibabina Tung Snap Shway Kini Kijing Tumbanam Namal ka jinang bun ki beliau ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai ngi kintu ya ki nong snap ki jongi bakin nim khen sting henry ban but tikna ya ki kendon ka kot ka khia bat naga banda ki to ki bladap south san snam shijrong bat ki bladap ban ai ya ketika jong kawat ka baningkong kemau badai ban ai ya ketika jong kawat ka baar ha ka por balabu shong khop bat fikir ya ladi da ka babut ya ki nikilai tili ki komle ki basuk deng ya ki jingda khmat bat khmut penjenga iwe ni iwe pat bat kham fikir ba ban le khut ya kikti wat kikman kikubor ki babnya Menteri Katangat Yadari Rajnath Singh ni kesni ulapli ya khalatli ki surok balashna da ka Border Road Organization nakitan khaput jong kathan chatei bat mingi jong kari haga ni kesni lai dan langru ki menteri rangba ka jela Arunachal Pradesh bat Assam ki menteri ka sarkar Padang Ukiran Rijiju bat Dr Jitendra Singh bat Chief of Defence Staff General Bipin Rawat lembat ki ki kendam ki lendan ki lai dan lang haga ni ka jelang ka long lembaga video conference Rajnath Singh ulapli ru ya surok ka ba 4 kilometer lembat Kandai tilik surok Arunachal Pradesh bat markaway haki Union Territory bat jongka Ladakh bat Jammu and Kashmir. UMP ka Shillong Uma Vincent H Pala uladawa banthung dan kajing tokit kababanya habayadei bat ukhaw bayo kurup ha Assam bat ulabu jingkali ya ka UDP babalai kam dawa tokit kumbala dawa tokit ha kabayadei bat ka MEECL Uma Pala ulaong ru ba umunti rangba ukunat sangma ulaong ba umdan ka jingle abomdei habayadei bu uni ukhaw ba wan lak sarkar Padang sa kajala lemba ka tanat social welfare kalong ka pasuk handai ban lap ya ka jing sisa la ka don em ka jingle thok don kam ban tokit ha ka no ka rukom ya ukhaw na kudam ka FCI upoy sa Assam Ulabu jingkili ba kumnu la panungkam ya ukhaw bat kijingbam batay ya kilong khna ki poy ni em she kilong khna ka jala khamdam manda ka khangdam bat ki school ru ki khang Na ka jingthmu ban pinkiu ya ka jingyo jong kinong rep UMP ka Shillong Uma Vincent Pala ula pampaw ya ka jinong kam bandan kislam ajingi ka ya kinong rep ha ka bayde ba ka de ka thiet ya ki marep ki jongki hadin ka jelang bat ka MBDA ne ka Meghalaya Basin Development Authority Uma Pala ulaong ba kinong rep kin kami along lemba ka Trifed ne ka Tribal Cooperative Marketing Federation of India ka badan kabaha pa po ka Ministry of Tribal Affairs ha ka jelang bat ka MBDA Uma Pala ula kintu ya ki ba kin pinkiu ya bun kimarap bat onday tang ya usun saru bajalay ba ka jala handai ula kintu ban pinkiu lang ya ki wede kimarap kintup ru ya usun rai susu Uma Pala ulaong ru ba ka MBDA ka badai ka nodal agency kala banyarap ya kinongrap lemba ka Shillong ajingi kai bat kintup lang ya kinongrap bat ki platform online kum ki Amazon bat Flipkart Uma Pala ulaong ru ba kinongrap ki ban register bat haw ya ki self help group khnang ba kinyo ya ka jingrap na ka Trifed laban ka daw hangni ba ka MBDA kladep ya so ya ka MOU bat ka Trifed na ka bentaban aji yarap ya ki Ka Deputy Commissioner jong ka East Kharsail District lembat additional Deputy Commissioner in charge jong ka Transport DMHO District Transport Officer but additional Superintendent of Police Traffic henin kesni kila pelong ya kejelang bat ki Commercial Vehicle Association jong ka District Banyakren ya kilar kilinti ban pentrikam ya ki Commercial Vehicle Traffic ka sitting capacity ka bai kali bat ki wei ka Deputy Commissioner kala pempaw ba ka de bandan ki kindon da ka basya tang katukat ni kikali kamay kinyat hakisulok da ka papanungkam da ki number plate kum uot but even haba na kailan kinongnya kali kamay ru kila minjor ya kini kijing ajing mun kum juru ha kini kijing lang laikran ru halor kijing dangkam yang kinongnya kamay ban ayak tika ya da covid khnang ban la ban ya da ya ladi lembat ki bahayang hasem jongki bat kum juru ya kinong syong kali kamay
Kasenra Jowai East Chantel Sisik kala pemna bakala shim ya karai ban pinduna ya kabaiwai jong kinongshong dukan nakadaw jong kajing khangdam kabalakta hadu kata-kata ya kamai kaji jong bun kibreu. President Kasenra Jowai uma o achalam harin kajingelang kabalalong ha office jong Kasenra hini kesngi ula pentip bakaseng kala shim ya karai ban pinduna ya kabai college bat kabai school nakabenta ubnai jimang bat ujiliu baka kontrak jong kajakayang kali la pentamno dakumba arbana EA. Umachalam mula pun seluruh ya kipai ba khamtam ya kinongshong dukan bakin ai tika ya da covid habai re bakalenyam beding khlam ta usnem umachalam mula itu bakidang up ya ka clearance SOP na ko office jong ka district deputy of commissioner kani gadai ko all India radio shillong ko palam sipi ya khubor Kashnong umkiang jong ka East Chantel Hills District hinin kasni kalatho siya ka Sarkar Jilla lemba ka office jong ka District and Medical Health Officer halor ka Jilong Jingman jong ka umkiang PEC Kashnong umkiang dangsyen kalalik jurip ya ka umkiang PEC bakalap ya bon ki jingduna kun ka jingdan kam ban marmot ban airong lembat kiwe ki jingduna kadaw ka bakhambu jing ya ki ka de ka jingbamdan u Dr. MBBS na markani ki PEC hadu menta dang pet daki Dr. Ayurveda Kashnong ka penkaw ru badan kam ban pinke kudan ya ka umkiang Primary Health Center siya ka Community Health Center ban penbun ni kinong tray jong katan ka kakya lembat kiwe ki jitong kam kasnang khmilanti ba ka Sarkar Jilla kan simkhya ya kani ka jingkar pat ka jongki namal kalong ka jimunto ya ki hospital hi lembat ki paiba kani ka than ka Central Board of Secondary Education na CBSE hinin kasni kalapalait ya ka class 12 evaluation criteria na kabanta ban pet ya kina puli class 12 ha ka yung bisa ba hakli do jong kari ka Supreme Court ya ka result jong class 12 on pet lipo na sispa na ka result jong class 10 lipo na sispa na ka result jong class 11 but saupo na sispa na ki unit test midterm but pre-board jong class 12 kalba ki kina puli ki bamuhun ya kani ka jine kin sayo ya kalat banyele ya ki exam class 12 ka jongki hadin baka klam kuwet kat khandai kalanang khamiyar ka district administration jong ka East Kasil district lemba ka Dorbar jong ka Himamliam hinin kisngi kila pinti kina ba kitrai dukan lembat kinongshong dukan hamadan kila yo yak tika covid hakini ki asngi jong ka jing ai tika covid haswa ba ka yodo kan plem da kasngi umentri ka Himamliam uba M khaluki ula pintip ba kidon hadu aspa sapsangut kinongshong yo kibaladap ai tika covid hadu hinin kisngi umentri khaluki ula pintip ru ba kamdan kanu ka jing pinbor ya kinongshong yo bakin ai tika ya da covid en ka sudan bet tang kentu yaki ka district administration lembat usin ka Himamliam mat kunjuru UCM ka KCDC kila penlong ya ka jingelang na kabenta ka jingpli ya kayo bakila rai bansa khatsan na sispa ya kidukan bakin pli menta ka singtho ding kuman subenrap lasha ya sispa prapsan tili kidukan bat sispa prapsangut kinongshong madan bakin shong yo na do menta ka singi ka Jilla Meghalaya tang min kasngi kadan sauspa nyofu prangut ki bayo thmai yo kuvet khat khandai laispa ap khandai ngut ki blakot no basangut ki blakhlait no ka office UDHS ka pentip bana kini ki sauspa nyofu prangut ki bayo thmai yo kuvet khat khandai saplai ngut ki deina East Garwel District khat khandai ngut na East Chantel District shispa prapu khandai ngut na East Kasil District apungut na North Garwel Hills khat ngut na Riboy District life ngut na South Garwel Hills District khat sangut na Southwest Garwel Hills District ap sangut na Southwest Khas Hills District Rupong na West Garwel Hills District life ngut na West Chantel Hills District bat khat khandai ngut na West Khas Hills District ka Jilla Meghalaya haru hinin gisni kadan safulai hajar nyospa life angut kibla yo kuvet khat khandai ni positive case hakaba 1000 ruspa khandai ngut ki active case ni kibadang don ki jing sumar life hajar life spa rupong ngut kibla kotno bat nyospa rupu angut kibla khlan no ki Sipai Security Force ni BSF Meghalaya haringkat bat kiseng balang bapher kila pensan ni kirasyon bat kidawai sikipai ba ki basa hakhapot jong kumkiang habon ki jaka khapot bon ki pai ba kila ikilu jinge na ka jingdon ka khlam ku khat khandai kinong song jong ka hingjaria bat huroi ki badan East Chantel District Lakhmi lenti bak Sarkar Jilla kan phai khmat lem shakani ka jaka bon na ki bre hakini ki jaka khapot ki dan ya ka kat roshan bat kunta ki hab ban the ya ki mar roshan hakador balabu dak sarkar urang ba shnong lapun pau bagi dia benpin thma ya kisansus jong ki kat roshan namar bon ki pai ba ki jaka khapot ki kendo jing e bha na ka jimbam dan ya ki kat roshan ka ADE ne ka Association for Democracy and Empowerment harilum garu kala penramjul ya ka jingthung ya UMDC ka zigzag u Akhtar Ali ku chairman jong ka Forest Advisory Board ha ka JHEDC bat kala dawaru baha ka chaka ka jong u de benthung da UMDC garu
Dalseng Birasij Movement Presiden ke Association Apex Body ulang baka asosian kala persya ya kejingnan ki MC bendai ki tribal nadu ke basdang bak umuman ulah pentip ru bala tahu ya unit ke bakirpang bentai ya kejingnan juman jong ki pai rulum garum Katu ki kubor ki lakut ki bawan syapi na ke studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia pon saya so baga Delhi station nak benda ki kubor hatin Hindi bat but pat sa ki kubor hatin pareng kani kedai ko All India Radio Shillong